Une u Dkhar jylla, une u Dkhar Tibno DC, क्या नाम है आपका? Da u Pnar haduh u Misnam, to u la Arthur Wirong side. Utu ma i Arthur Wirong side, uni de da bok u haduh u Misnam khle. Ani gri ML 11-9999. Uni u nongïaid gri. Uni u ong peit utu gri khmat na bok i u haduh u Misnam da di u. Uni u chah dkhar, uni u police u chah dkhar. Ba chah dkhar. Meghalaya police ba chah dkhar. Bamsap. Ini ha Lumshnong wa jam ni. Da bok ïa u tu ma Arthur Wirong side le. Haduh u Misnam. Peit uni u mai. Da phara ro u Misnam peit ini ïa peit phi. Ini. A gri peit ha side. Ki pynmih gri gri ni pyrdi. La jar side. Hey, stop! You come here! Nonsense, DC! Come! Sisa down karo! Hey! Dkhar!